Ipediang sung bahaya pibaroki para jor sa sisin sa kaneka channel kisawayom. Haden kajing siya rem haka national rally kabala job hadu live sit na ki prabu sit ki baka France kamikman sa ka European Union u presiden ka France u Emmanuel Macron wala pendamno sisendon yaka National Assembly bat penlong yaka election sa kaneka yingdor bar Tauan haka lai pau tarik ubanai ban reu barkah nyau tarik ubanai ban nyau jong usnem arajar arfusau kanai kajing khot penlong election Macron kendit kala penkendak mensim wat yakirang yala kai football jong ka France kibala ayala ki jong kijing kentho halor kani ka election kirang yala kai ka France kum Usman Dembele bat Marcus Thuram kibadon mentah Germany nak mentah banya simbenta haka Euro arajar arfusau kilakan tu yakin ong chong sinong ka France balai tabot badan kentai yakan national rally kabadai ka parti liang Persia jong ka France ukelian Mbappe ubadai u kapten jong ka football team ka France ulah kren kor bat pen pausai ba kwa baka national rally kabalayalam daka Marine Le Pen kan job iya kan ika election sa ka national assembly haba ulah ong ba kwa ban mi khmat ya ka France ada ka national rally ka job ya ka election nilayo isay bakita ki ba sensyar daka bor lanai ki extremis kidon haka kerdop banyo sensyar ban idon kalat banjit ya kalawai jongkari jongi akhot ya baro kisamla ban lai tebot ban sengau tho ya ka jingkong san jong ka jinglong ka sensyar ka khadar mentah ban ngakermen baka suruh jonga kan poi saki babon kat bala haba keli kumno sengau halor ka jingkren Thuram u Mbappe ulaong ngadon ka jo ka jing sengau bar Marcus ngadon bat nak menta jonga lai jingai palat ula penpau ya la kajing sengau ban ngadon bat ngam ko ban mi khmat ya kari kaba omburom ya kajing kordor jongi laong Mbappe ba pil sengau tho kham syai ka kan national rally bat balai kini ki rang ya la kai football ka France ki yang Persia ya kan ka party tong ya pek kendiat ya karukom tregam jong kan ka party ya kan national rally la seng haus nem khat kendai spa nyo puar berkadai ka liang Persia bahedu jong ka France haka yingdor bar Tauan National Assembly kani ka party kadai ka bayang Persia ya ka jingwan rung kertep ki mender barka kwa ban snada ka an ka baklan ka ban khang Persia ya ka jingwan rung kertep ki mender ka kwa ban yada ya ka jinglong bakerpang ka France bat ban khang sendon ya ka jingwan rung bean kimender lane ki bari siapo France kane ka party ka kwa ya ka foreign policy ka France ban long lai lot bat ka Persia ya ka jing pasipai ka France sa Afrika bat ka kwaru ban mino na ka jing sa hukum hakan NATO paralok nong Kristen jong kane ka channel let's see pila sai kendiat halor ka rukom troikam jo kan national rally balayalam mentah daka Marine Le Pen la ban pen kan mawang ni baki an ki kenton jong kri pareng kilong lai lan bat lai loj bha haka balayo haki jing yala kai sport baper wad haka football ru layo ban mikmat dakita ki bom dai try muluk Henry ki balej ban buai snong sakite kiri naki wei pat kiri khamtam na deuba Afrika paralong angai pila sai kendiat balai kini ki rang yala kai jong ka France kum Mbappe Thuram bat Dembele ki Persia bahaya kan national rally kabala penlong sendon ya Mbappe ban keren sai ba kuasu ban mikmat ya ka France ladakan national rally ka job ya ka election sa ka national assembly kublai piki paralogi para jor tita tadu begini sembiang haka waipat ka video kublai sibon